Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka East Jaintia National Council hakas ngi palai ka pratrik unailur arhajar arpuar. Kala takran ting e sorkar Meghalaya Democratic Alliance balai lam da ka National People's Party ka bala le maina bat e constituent ya ka East Jaintia Hills District haki babun kiliang bat khamtam e ka baidai bat ka puli ka puthi ka jaka ajing sumar bat kiwe de ki kampung roy hak ni district. U presiden ka seng uba sam bor mi lingdo hak jing keren bagila pathai ka bor ula ong kumba ka pau ka sorkar MDA po ka jialam jong Konrad Kongkel Sangma kala le Shiliang Khamat ladaya Nujor bat ka jing the ki kampung roy harilom garo bat ha East Jaintia Hills District wat la ka ni ka district kadai ka baklan ban penmi khajana penban kadai pat ka district ka Saadin Tam hak jela prokoi. National Council EJNC lengba ka jongpi kilat pathai kubor ngikwa ban penpau ya ka katu kat ne kimat kimangi dap da ka jing sngau khia bat ka jing sngau persya ya ka ne ka jing le Shiliang Khamat jong ka sarkar MDA hapo ka jing ilam jong ka NPP kimat kibangi kwa ban penpau hang ne kilong kumne kumban syu pengkemau baka EJNC hi nadu snem arhajar arpeu ngila pha ka jingtho syaka sarkar jela ban pentri kam no ya ki arteli ki residential school ki bodan hapo East Jaintia Hill District bat ka we ka teachers training center kuman syu pentip baya ka construction ya kini ki building la deble nadu por ka sarkar berim handre ka ba persngau si yengi kum kinong song jong ka te ka district kalong bahadu mentah kene ka sarkar kampat sanction ya ki scheme ban pentrikam lene ban pentrikam no ya kate ki residential school bat ka teachers training center danga kini kisngi ngio i ba menteri rang ba jongi Konrad Sangma ula play pait ba ya ka M8 bat ka girl hostel hapo Garo Hills bat pelaj ru hadu kumba khatra point not sau crore ka scheme langba ka supporting capital development project Hendrai ka bapel ngau si yang ipat baya kita ki arteli ki residential school bat ka teachers training center kene ka sarkar kala syu i kunswet bat kala i yingja ya kita ki building bala adapte ta ka baar kumban banbe keju bahagine kisngi hauni ubnai bala le na kaliang menteri rang ba ula pelaj hadu kumbasan prokur ke skim na benta ban maramot ya surok jongka Raja Bala Garo Badha langba ka skim jongka North East Special Infrastructure Development Scheme nisit hang neru ngikwa ban penpau bagi EJNC nadu snem arhajar arpeu ngila penpau syaka sarkar jela ya ka jing sniu bat ya ka jing pelat jong surok bat ya ka jing ki ba kinong snong jongka Thain Sumer khamtam kisau snong kia kendu na kapor syakapor om tang kataru Henry House nem arhajar arhuwe nakaliang jong ka kinong ilam jong kipait ba jong kisau chnong kiba kentup ya ka pala kse muknor bat khanar rengkat bat ka EJNC Sumer Circle rengkat ka jingkershan jong ka EJNC CEC ngila pelong ya ka jingiki lene kum ka black flag rally hapo kleriat kum kadak ban penpau syaka sarkar jela ya ka jing sya ikun subet jong kate kathain om tang kataru aden ka jing ya rally ka jongi na kaliang u MLA kathain uma shitlang pale ula pensngeu ru ya ka ne ka ju ka jing hapo ka ying dorbar thawan ha warjar arpuwe por belong ka budget session handrai ka basngeu si kalong ba hadu menta nenne ka sarkar kadang le matla bar kadang le kelut ya kine ki aka kimat jing dawa ka baka seng kalabu akhmat ka sarkar om tang kataru nadu usnem arhajar khatsan kawai na kiseng bahalang na po rilom Jaintia ka Jaintia Student Movement JSM kala dawa na ka sarkar jela badeban wanra no ya ka Government College hapo East Jaintia Hill District Henry ka sarkar ka syulak menti bat ka susngap ya kane ka jing dawa
jong ki pai ba jong ki seng na po East Jaintia Hill. Henry ngidang sio isyan hagini kisngi ba nakaliang Menteri Rangba ka jingte ya ka Government College hapo Garo Hills hapo William Nagar kalayat syat chakmat. Ta ka ka bang kwa ban penpau hang ne kalong bangihi nakaliang ka EJNC ngi penpau ka jing persya bat ka jing snodiau halor ka ni ka jing la kunswat bat ka jing e ben jong ka sarkar ya ka distrik ka jongi khamtam ya ka East Jaintia Hill district. Ka sarkar ka don daki pelat sepak kelur ki skim ban pentrekam hapo Garo Hills na benta ka development jong ka tegatan. Henry bale kani ka sarkar kamla ban pun urlong ya kini kimat jing dewa jong ka distrik ka jongi khamtam haka bedai bat ka residential school ka teachers training center ka government college bat ru ban sanction ya ka skim na ka benta ban marmot ru ya ute usurok jong ka thain sumer uba penisok sedut sa saipung nongkhle bat kunta terter. Haka jing shishahi ka East Jaintia Hill district kadai ka wena ka district ka bapenmi ya shibun ki sos lene kita ki kapisa na benta ka pelatengka jong ka sarkar jela. Henry ka basngausi pat kalong ba ka East Jaintia Hill district kadai ka way na ki district ki badang sa den tam haki babon kiliang haki nadu ka pulei putih hadu usurak bat haki babun ki benta. Teleng ba kene ka kerwa ngi kentu ya Menteri Rangba jong ka sarkar jela u Konrad Sangma bun pai khmat lem sya ka jing ki ba ki pait ba jong ka distrik ka jongi ki atungku na ka por sya ka por ka hap kaya leng ba ka pala se muknor bat ka khanar terter ka penisok bat ka saipung na saipung sya nongkli na nongkli pat terter sya du kliriat entah hadu si peu kat 2 kilometer entah bani kendu tengim 4 jo bani kendu bani keren henry ki memorandum tilak bon bengil apha bat em eng 4 jo kendu henry ki memorandum ngila pha bun nanduk lengbau education minister ngila pha sedu Menteri Rangba ngila pha bat sedu PWD minister ngila pha lengbau DC bat bengi pelong tu ka jingi ki henry bani keren tengim 4 jo lat bani keren ha ka jing syang ngila persyang ban shim appointment henry ngim 4 jo lat ngim 4 jo appointment bani kendu appointment na kipor henry na kaliang ka jongki pat kim jubab long kata ngim la ban tip ma na kay ka daw kim jubab ya ka appointment letter ka jongi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.